Kajing sha dekat jubor kajing ME hybrid insa phira lingdo maunai haki riu trang senam hadien bilaja nalayeng haka step ka sau terik nai lur ajar pusau barlalapat ya ka mediap jengi haka step ka khasan terik nai lur ajar pusan lala banyos ngoi ki sur penrem nai babun ki riu simen na lor ki kunhun boper nak jing so khia halo kani ka jingja nak liang ka seng samla maulai pelun kala berngam banle dak pating iki riu trang senam ki bale ikini ki kam sniu kani ke jing berngam kalawan hakasngi ke bakin nong yalam kaseng kilale ban pau ke jing ngolem syakayeng ke sem ini hybrid kabodan hanong ra nong lumbre kalau ngejingja sya ke ba susi ro data bana kalyang jong kaseng hi bro koi nyimla tam su ngap jar klem demi ba klem dawan chini kalong yeng na kam ta jing ngolem ye ke yeng kasem yi ba hieng kimi pa de bro hi ba yang sem burang jing dei bat i ni hybrid ti haban kong hin yang kaseng Iskua ban ai ka jing kublai ni kong ka police department habak lala ban simkhia ya kani kakam di ka jing lam jong isa herbot kharkongor habak lala ban thaw ka SIT nam ta kani ka kamat banam ta kani jingja tingi kermen ba kani ka jing simkhia jong police department kin salap bat kin sayok sai lani bikin sala ban wanra ya ta ka hok ta ra bishar hok ya kani jingja hatu la ka dei gisha ta ka jingja ka ba la suja kum tu ni la don pat ni kikam kiba kiriu beman jala jale ini akam ti kermen baling ba kajing bishar hok baling ba kajing wanra ini ke tim kermen makin sa lap makin sa yok sa makin sa yok pan kem ya kibri badan ini ka kam kiba le kam sniu dena lang ju koseng samla mulai pelun so ben ong ba kla de ka wik of court na ka benta kisang beper la ka de kisang samla snong la ka de ki vidpi snong la ka de kinong yalam seng kinu boro ang sai ka de ka por ngi bengin yemi iskmat banyateli nam ta kajing bhahi jong kep nang salang bagi susahnya tang haka police department ngasngo ba kalong ke ba kapen no silang na posting no silang ngidong kam ngin trelang nam ta jing bha jong ka nang salang ngidong kam ni mi smart khanang bang la rat ding khong ni jing sneu haga ni jala ba ki jongi langin phai khmat khindat sibun jingja nakawai kesngi nakawai ke por kanang jelai te kani ngimla ban keno ni nul ni ngimla ban keno tangya ka ya ka sarkar ni ngimla ban keno tangya ka police department henrai ka ade ke por ba yang ai phi ya ke nong trai ka mon subha bro bengin mi smart ban trai lang na ta ka jing bha hi jong ka nang salang tin lor kata ru ang so ban ong ba kani ka jingja kepala kerja kendreh ke CBA jongi la ka de kam simu per de kam tu kam thiam la ka de kam penyap la jelei ba dina ka lang jok seng salam mulai pelun kam message ke pasai kedar skiriu transnam ni skiriu baman ki bla jumrin ma pentut ke nang salang kani ka de kam message ke pasai kedar ba keseng samla hi kanum map dari lei rangilap la ka de hamula jungi la ka de hanok snong ru ngidai lei ngim sngap minum ailat bat ngile bating ipi baro ipi wei kani ka de message pasai kedar hawat ka bor jo an la ka jong bikin le bat kabor hi jongki nang lam snong ba kabor jong samna hi nak jong banta bingin le kani ring message ko syakadar ngobha long ba husiar bat long ki ba petngor balra kesenggalap dai lai nginum map ikum ni jat beriu ki pentut ki mang salang ki pentut ya ka shongshan ya shongsuk jong ka yeng kasem ya ki mang salang hi baro ka wei dikta ding message syakadar nak jong keseng samla mulai pelun da sai sin hi ka kerwa ka ba ngolem nam tak yeng kasem jong i hybrid general keseng samla mulai pelun kumon pentip ba lang nak menta kani ngila pon kre idon mesti temu bang idon gejing thang memeti semolem ta nampai hybrid kani kan dei la sngi palai apo maulai propom ha ka ba nikhot ngiwer ek marjan marpar nikhot ngiwer ki nang salang boro ki bala pon syagani ka di thang memeti nampa jing solem ya ka luyin sem ha ka ba du no ye be ba thon ha ba du no ye nimse me ba lului ngi lang sang ikat pa sai sien ki bala pon ki wan ha ka pon riu bji janmiet apo maulai propom nak menta ka kendilai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya